Kat shaba ïohi em khubor, Insta ruh kajuh, Facebook ruh kajuh, YouTube ruh kajuh, shu i beit tang ta phet lok, phet lok, phet lok. Te klim lok, te shah beh ha u lok, te phet lok, ïohi shim dawei, ih dawei mo. Te mynta nga mut ban kylli te ki kine ki, te nda shah ih ha u lok ki la kylla long kynthei dih miet, kynthei awria shi ong mo. Te nga pat nga mut ong kumne kein. Nga mut ong kumne kein. Haba ka kynthei ka shah ih lok, phet u lok, ka shait khot kyrteng kumno ïa ki? Shait khot kha ïap saw em. Kha ïap saw. Te hynrei kat shaba ïohi shu kumta beit kha ïap saw, kha ïap saw, kha ïap saw beit. Ni kha ïap saw beit, sngew lehraiñ ruh. Naba i khubor. Ni, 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 ni. Sngew lehraiñ. Mo. Te nga mynta ngan kylli ïa phi. Lada uto u shynrang u shah ih lok, phet lok, shait khot kyrteng kumno ïa u mo? Kumno ngin khot kyrteng ïa u? Kumno ngin buh kyrteng ïa u? Ïa ka kynthei te la ong kha ïap saw. Te ïa nga ruh shait bun ba khot kumta te. Bapli kim tip mo, shait ong ïa nga kha ïap saw. Te haba ak kha ïap saw te ani shu i bang beit, shait ong kumta te. Shu i bang beit haba ak kha ïap saw. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi, nga ngam dei kata ka kha ïap saw. Nga don hi la jong u lok u tnga u khun mo. Nga don hi. Nga don lok hi, nga don ki khun. Nga ki khun ruh la heh. Te lada la heh ki khun, haba ki khun jong nga ki la heh, te nga mynta nga la free em. Nga la free em, la ïoh leh katba mon em, la ïoh ban ak video kamai hangne hapoh YouTube mo, ban kamai spah hangne YouTube. Lada ka YouTube ka ai lad ïa ngi ban kamai spah ha kane ka YouTube te balei pat ngi ki briew jong ngi pat balei ki kynthoh bha ïa ngi te. Ki kynthoh bha. Te dei namar kata. Bun bha i la ak kha ïap saw, la ak kumne kumtai em. Te ngan kylli ïa phi, haba u shynrang u shah ih lok, ngin khot kyrteng ïa u kumno? To. Sa jubab ma phi mo paralok. Sa jubab. Sa jubab kane ka video, kane ka jingkren jong nga te mo, ki khot kyrteng kumno ïa u shynrang ba phet, ba shah ih lok, ba shah phet lok. Shynrang te u don hi ba shait kit khun rei ruh mo. U ri hi ïa ki khun ki kti. Don pat te hap ri ka kynthei mo. Te tang kumta, i lok jong nga.